Hadin balayo jing tip ya ka jingdon ki brio ki bertemu ban penpoi drugs dan nongston ki pulit jokatanat anti narcotics task force hakar sautere unai wing arja arpuar kila penlong ka jing penap shrip ya ka wei ka kali ka badang mi na Shillong hakawei na ki jaka ka bla tip kum ka jai dok kro ka bahap apa uput usam jong snong kse ko long West Khasi Hills district hakani ka jing penap shrip ki pulit kila yo ban bat ya ka wei ka kali Maruti all to 800 ka badon yo registration number ML not san M iwe nyo san ka bala kit yo wei unong shong kali yau bala subajur bau dei nongkhaïi drugs. Hakani ke jing talasi na kamet jau teu nong shongkali yau bala tip kerteng kum uribok lang lingdo arpu snem garta na pok kasnong mau yong lum senti West Khasi Hills district ki pulit kila yo ban kurip hadu nyau gram drok heroin bala tap aki nyau tli ki tinrit ka wei ka tin bathli artli ki thernya inject artli ki mobile phone bat khat san spa san tingka ka pisa bat kham hadien kila yo ruban kurup sa lai pulai tli ki plastic tube basuda na pok ka kali. Hadin bala pendap ya ki jingdon kam barok kat kum ka an na kaliang ki pulit kila ra no yau teu brio sha thanat nongston bat la kem bat pengat ru yu ha ki kendon jok narcotic drugs and psychotropic substances act khat khandai spa prapusan